Kadam saj kaladap smam. Barok sikat tu. Ngi ap leng a. Lanu bakadam saj kan dap biang. Kum baka julong. Henry menta katayo. Leng ba kajing jur jong uslap ha kini ki kendiat sengi. Kala penlong ya kadam saj bakan dap pura. Kum baka julong. Bat kum mengiletip. Bakani kadam saj. Kala syakri ya kejela. Da kaba la ban penyo ya ka boarding elektrik. Kaban ajing syai ha ki yeng kisam. Rengkat haki kam ki jamru ki betray kum haki karkhana bat haki jing pendon kam baper ya ka boarding elektrik kabala penmi na kane kadam haki ni kita yo ki banai ki baladam ka jing lang ajong upat ba ha ka jela Meghalaya kadai leng ba ka jing duna jong ka ha kane kadam bat kiladu no ya ka boarding katu kat nepor da ka ba ai ya ka lut siding Henry menta ngikermen leng ba ka jing dap jong kane ka dam sai ngin sayo shen ban pendon kam ya ka lai ha karkom ka badai kublai sibun tongi nyepek ya ka jing dap jong kane ka dam